Kubor nakaslem jong unongsan hima. Usambut Menteri Rangba Kejala Uba Prastun Tensong menta kesngi habakran cikilat pathai kubor ulai thu banak liang ka sarkar kiladap banyakran ka harijan komiti halor ka jingpen kan riak no eki na themator syaka jaka jong ka slem trekam ka municipal board ula angru banak liang ka sarkar kala pensyai eki bakin chnano da ka we ka yeng ka balong kum kata ka flat system ha ka tien phareng bat kinong tre jong ka municipal board ki badon lai spa saupu arieng kin la bansa ha ka te yeng ka ban chna thamai uba prasum la yathu ru bakin sapa e ka durjing chna la ne ka ta ka blueprint ha ka tien phareng sha ka harijan committee bat na ka liang ka te ka committee ki la pentip bat ki la karpat ban ai por ki ha ka ba anda ki la dab yo ya ka ni ka durjing chna kin saya shong jing elang paramaki bat kin saya kendu biang bat ka sarkar hadian ka syuti puja jong ka sarkar ban ya kren bat ka ni ka harijan committee ka bala represent daki ngrumut gitu ki members nang ta kani ka digasin ka balai ka bangi kendu bat ki namar hak ase ka ba ani ong nakaleng ko gomen ngin sapha ya pi ka blueprint bat ka ba aru ya ka bangi finalize se jaka dan ngala pentip yaki bamenta resmi ke sarkar kala rai ban ai ya kan ke jakasa jongki ban relocate ya ke jakasa jongki nang te na po yo maulong sya kan ke jaka ka ba ni pelong ke temporal office jong ka municipal board menta pada yang kaya po bishop cotton wood ka ba ka office municipal kadang ya kadung menta bat ngila batai sya ya kiru bangin sna ngin reconstruct in sna do da kawi pat hakaban long da ka flood system but kan ni ka flood system kan cover ya paro itu ki families ki betray po municipal board ki badon lies pa sa po ari ya kita berkhoi ngila ban house len ngila ban pensa ki hakate ke jaka kata kade ka ba namuan tina kaliang joki ki ong toy sen bangilai i presentation ka bangi ai lai i ka drawing ka bangi ni pensa ki la syai ka sngi ngin pha syaki bat ki ong sko bha ai por yangi hakaba an ki layo ya kan ka copy jong kan ka blueprint na dong senong kin saya syong biang paramaki bat hadin nang tangin saya kendu biang hadin baladep ka syuti puja kata kade ka mengilai rai minta kasih nakaliang jong ka sarkar bat kumju nakaliang jong ka komiti jong ka harijan pelani. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.